Kumshi benta ban rakhe ya ka World Earth Day ka kenhuan jong ka Catholic Religious of India ha ka jingya trailang bat ki artali ki dorbar shnong menta ka sngi ka arpo ar tarik ya yong arajar arpo ar kala penlong ya ka program ban penkhut shilenter ka surok ba bat ki jaka long yo jong ka sor nong po ha ka bala senran lang daki nong yalam riunget jong ka balang Catholic Hashwa ban sedang ya kene ka program layo ban penlong shwa ya ka jingya lang ban lengkon ban penpriang ya ka khubor halor ka jingdon kam ban lekhu ya ki saudong saukun bat ban penne pensa ya ka mei mariang ya ka bala penlong ha plau jong ka muda kompleks nong po ha kene ka sngi lawan ban pensngan lang dau Father Gabriel Jalong SDB uba Sylvester Mensong rang ba shnong nong po uba Opel Lengdo rang ba shnong Mauro Sister Maria Suchang ki samla jong ka Saint Stephen Convent Auxilium ki khot jong ka dorbar shnong nong po bat ki wei ka jing le khoj ka sedang na ying na sam lang ta pat ka wan ha ki shnong ki thau ha ka society ha ka jing im chi te kani ka de ka sngi ka bakmen ka sngi bakrau na ka banta chi wei bi wei kam tam na ka banta chi ki CRI nong po ki barakhe ki bashim khia ya kani ka kam ha kani ka sngi ha po ka jinyalam jong I brother Sunil Brito bat ka community jong ki hero ni ai kuble I lengba ka jintre shitom jong ki kane ka sngi kalong ka bajap Shibun ki ki bangila ban yalap lani ban ai jimut ban ai jihikai ya ki nong shong shnong jungi ha kane ka sngi da ka ba ngi perta ya ki slogan ki ba phe abangi lami na ki ying ki sem jungi ngi wan ha kane ka jaka hang ne ha ka muda ngi wan na ki ying ki sem jungi ngi perta da ki slogan lani ki jim perta ki ba khot ba wer ya ki para nong shong shnong jungi balong ki ba le khuj ha ki liang baro sedang nadu ka ying ka sem ha ka imlang ka salang ha ka society ha ki jakayo kam tam ha bangila don ha kane ka muda kani gade ka jaka ha ka ba ngi iwe piwe ngi wan ha kane ka jaka ngimla banlai klem kane ka jaka henre na kata ka daw ngi de balong kita ki nong shong shnong ki ba khit khli ya ka khuj ka suba om tang kata ka jingle khuj henre ban penne ya ka me mariang jungi ya ki ding kisi ki ba ngim de ban thang klumar kham tam ha ki ne ki por ba menta ka mariang jungi ka long ka batar khong ladang I thang ka la ing ka plu no te kani ka penyap ya kitu ki seilung ki badang mi thamai te ka ne ka de ka e ka bang I de ban long kita ki nong shong shnong lani ki citizen ki bakit kli haga jing im jing